hadin pakai yo ben simti maki ke jing sincar menta tang ba ru nyop nai pok ke HDC i kadon ke ka ba phala kam tam le ha ke jing song tor ba pat ka ba phala ka long na ke arut ke ba batang kum yam bat siam ha pok HDC ha to ke isi ba rim ba ba le no pi ke jing tai jung ki tor ba kam tam li kong JRSE ba di ba Titos CHYNE teng hab ngi pe kum ki pai ba il along kanya khundung im desu bakati ka tor ba pi maki ki di thmia kani ka isi bam thmai bari man ta khlong ki di uksai te lada thmia le lam uksai yu chibul be mar kimpat demaki besu yu dok sai thmia demaki besu yu thmia de uksai un silam be te menta la da uksai so kurtor te kalong ko ba ma ke ji ki ya hapan dekat no tadi hapan dekut no yu te uksai so kurtor te kai kam ja ya te kai isi ke bari men chwa le dan pok ba ki de ba simti ke ka kam menta pan pnya ke isi ki de ki bri budan ka de ti ple la de ki hui kamot ngam tip ka ek ban ja ya ki te ki MDC ke bari bla bar lo ya ka isi ha ki ti kisnam do no kum tanga kentu ya ki te ki MDC bla bar tang kum yam siam dan kam ban habadan ke bajot habak pe dan kam ban serda habadan bajot dan kam ban repair lane ban thau thmai kata kati ke ji tai lang hom ban security kum bag I pai ba ya ke ka bom de nang ta ni ni ru simti ka BPP ngai ka don ki jing kan tho ba sir khai kam tam na kalyang ki dor batro ki ong baka ka isi barim ba isi barim balilam de NPP kam don ji fer ba ka isi pelam da BPP ki hang ni ki kno gyong badon ka jing krong ka do aspa do sanspa ai khat pra tli ki tro ha po thandi boy ngam tip habi di ka de hatol adon em ka ji pen be hap tem driver truck bat siam ba siam hang sun cha hoi la ka don ka byang la kam don kamot kalong ka ke ba ja purom namar ngin kno ini ban tip de ki jing sia maka ta kentin ko wat yu kreu ti ki we mar southly ka kreu pa saladi nalor kata nalor bla mi ki di driver truck nre ki ni tayo agni ki sui ba mi so we pat puto rangba ba de nilam yo ka congress ma Vincent pala wong ka congress menta kala penkre ali RTI habi de bat ka BPP hang ne ka don ka congress ka da ka RTI penkre ka congress ya ka BPP hang ne ka don bat wong ru pa mana ki khodok kata ka ka ATM pi hang ne na ba tai kai ka ka jimut ATM ka de ba kan siau pisa ba sei pisa krong kamot ba simi khachna kat urang ba balok MP mta ba right tem sutu ka ka jimut kane ke lam bakra ye ki pai ba kam tam ba pli hakini ki si ki babun ki penkam da ke ATM ki jiakli kai ka ATM masai partai ki ATM kadon ka jimut bat katul ke ta ba krong khachna kadon ko ki ya ki kali ki ba ya ki hapan sim khachna re ka ATM kamot pidan ka kad pia bali sei ya ka pisa ba pita kata ka kom re ngam tip bali hadu kuran ya ka isi bat mai mta de ne ka taw ka ni ba ka congress ni ka wi ka party plus sensar bon stam hapo meklia re ba khla ba ngo kalong nadu ba Vincent pala ubat kum president ka congress tang yar na wisdom but mentau snam ni ha ka MDC zero balance ho MLA ladon nekta MLA bulton badi ne bo milim ro badi ngila bang dingila nrei ha ka srok bajli ba ai ka dik sarkar congress ka dik sarkar uru ula khalam no ngam tip ka ikata ula khalam de dingila bulton yo ka congress na po milim constituency o pai ba tip kham ba ke ne nga I pai ba kham tip ha ikri ki ba ro I ki media ai ka jingkran ju ki swa collection re tamta asnam tampadon kila kalan lot pro khoi kane de kita I ka ba ni pai ba mlaban budur re tang kita ba bat ye de bor ki sutu iman baro ki pata
ngidan kam juga development dari iman bantulah jok ngidan kam sih juga development ngidan kam yang balan nakam tak self interest